Kublai yepi baro ki parlok ki bapej yakani ka channel. Haka video baladep pilai kershan bah bat ngalayo sibuan ki komen napi. Bat kiladon katu katni ki parlok jongi ki bala komen yanga baki kwa bantip syapang jongu Ronaldo bat kaspa jongu. Tidak kajing kwa jong pi mentang ngalawan ra ya ka video jongu Ronaldo. Ngaju pule ki komen jong pi. Bat buan ki ba komen ki ba kwa bantip syapang ka Tesla ru. Bat yakane ngan sapenmi haka wei pat kapor. Bat donru katu katni ki komen jong pi ki bangan sejubab no hakane ka video. Bat iwei na ki parlok jongi ila keli yanga manu barus pa atam ame ghalaya snautanat sibuan ya kajing keli jong pi ya kane ngan sajubab habakut jong kane ka video tetong inya sedang no ya kane ka video jongi ka pamenta kasi Ronaldo ubadai tang upun jong ubria uba subela Henry menta uladai wei na ki player football uba remdo tang haga perteng kakerteng jong u kadai Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro bat kibria ki jukhot ie je u Roni bat Ronaldo bat donru ki bakhot Rocket Ronaldo lakha ye u haka santarik ubnai February ha usnem khat khandai spa prapusan ha kari Portugal ha anchal menta Ronaldo udai player football ubaremdor tam ha pertheng bat udon ka yeng ka baremdor bat ka bahe bat sibuan ki kali ki baremdor Henry parlok baro nganya tho yepi ha ka por bo Ronaldo udang ret usa ha ka yeng ka baret bah bat ha baslap ka jaw lut syapo nama rukpa jong Ronaldo udai ubria ubaduk bat uba subela kum umali lane ubria ubakmi ubapej ya kisentio Ronaldo nado dangret usngo tenat bah banyala kai football jingi football jong u kalong hado kata-kata bah ka por ba udang khna lada uyala kai lada umla banyala kai bah lane umyo ban tap gol uyam bej hapo madan hi ya kane layathu daka kme jong u haka wei ka interview bat ka kme jong u kalayathu ru ba haka por ba udang khna Ronaldo ka jukhot ya u dau cry boy Ronaldo nado dang red buon ba udon bet hamadan football banya ha classroom namar snautanat ban kulekot snautanat bet tang bat ka bol Ronaldo tang hakarta ka ba udang don tang prasnem ula syajir banyaleka naka Andorina Sport Club bat namar ulong ukhna ubat bet bah banyaleka football tang hadian Arsenal ula syajir banyaleka naka wei ka club ka bahe bah ka Portugal bat hadian katu kat nepor ka club kalayate bat u basain ye u da ka basio khatsan spa pound bat parlok baro ha katu ka por khatsan spa pound kala dei ka pisa ka bahe abha bat kinong penya jong ka club kilayaro lut ye u bau tbet bah banyala ka Henry hadian katu ka nesnem ulas ngodan ka jing ha ka donut jong u ha ka por bau ladap khatsan snem ikme ki pa jong u kilatep bau don ka jing ha ka donut jong u haba ki lalej ban sumar ya u ki doktor ki laong bau don ka jingpang ha ka donut jong u bat ki doktor ki lakhang persya ya u bau nyala kai football ki laong phihap sange no banyala kai football lane phihap le ya ka heart operation bat ki la yethu ru bakane ka operation kalong ka bama hadu kata bau la banyap ru ha ka por ba operation ya u habatip ya kane Ronaldo ulas ngausi hado kata-kata namar ubrio basu embek tang hakabol hado pra lane khandai kanta man kasngi kumno un yaka bat Ronaldo ula jiet ya kalenti ka baar uang nganle ya ka heart surgery bat da ka jingtrang jong u banyale kai ula job ya kane ka jingpang ru bat ha ka wei ka interview Ronaldo ula yethu bah ha ka tu ka por ngala perkhat balada ngamyo ban le kai le
ngan sayap no hi teka baha bangale ya kane ka surgery. Hadian kaptu kat nepor Ronaldo ulami madan biang bat ulaya le kai kham baha shushu. Bat ha ka wei kasni Ronaldo ulayo ya ka kubor ka bas ngausi ba ukpa jongu ula klat no na kane ka perthei. Bat la ong ba dei na ka da wa jingdi kiat palat. Bat kane ka kubor kala pensungsi thang ya Ronaldo. Bat dei na kane ka da Ronaldo judi kiat hadu mentaru. Na kane ka jingyap jongu ukpa jongu kala wanra ya ka jing'e ka bakra ha ka yieng jongu. Bat ban pendap penbiang hayeng ka keme jongu kala sedang ban lej bela ha ki yieng breo. Ronaldo udon saungut sipara arngut kintai arngut senrang. Bat Ronaldo udai bareddo ha ka por ba udang don khanyo snem karta. Ronaldo udang yele kai na ka Portugal Lisbon Club. Bat ha ka ne ka jing yele kai Ronaldo yakun persya ya ka United Manchester. Bat day ha ka ne ka por ba Alex Ferguson ulayoi ya ka jing yele kai jong Ronaldo. Bat tang syukut ka jing yele kai ula khot yo Ronaldo. Bat ula terwa ban yele kai na ka Manchester. Kani ka klub kala siyo hadu khatnyo million US dollar ban yo Ronaldo. Bat na kani hi Ronaldo ulalong usamla ubarem dor tam ha ka jing yele kai football. Bat ula penyo shibun kikap ya ka Manchester. Bat ha usnem 8,000 khandai ka Real Madrid kala siyo. Shispa laipu million US dollar ban yo Ronaldo. No kani ka jingyate kalakut hausnem 8,000 khatsan. Henry kila yate biang batta ka basio 8,000 crore. Yau kani ka dai ka jingya janti jong Ronaldo ka banado dangret bat hado mentang. Bat chapang ka jingdon jingem jong insai kren pat haka part 2. Namar ka video kala jrong yo phiru la sokrai man. Bat ngan bu ko wei gijing kali ya phi menta ha ka met Ronaldo balai omdon tattoo ye kumbadon pat ha ki wei ki player football ki basna ye ki tattoo ki balai pojaj lada phitip sngoba sa comment yang balada phimtip ngan sabata ya kane ha ka part 2 to mentang inya page no shaki comment jong phi isubas basaringan bat sniper ila kali manu baruspa tam ha Meghalaya te perlok bara ubreu baruspa tam ha Meghalaya udai ngaj lang dhar hiju asngau hi thrai ya company ngaj lang ka batrei ki surok ki bahe bat ki kali bat phijunang hi thrai ya ki trok ki batho dhar has ki drong jong kayen kitu baro ki dei ki kali jong ngaj lang dhar udon arspa khandai phau karo tingka bat menta uladon ru ha ka politics ru na ka party NPP bat sakawei ka comment bala kali dai daya sup lengkhoi utrai jong ka Jio ne hoj Mukesh Ambani udai utrai jong ka company Jio sakawei ka comment na i darkness phiong pat ba ula keladuk bat ula dapram hadu nyoman te perlok omdei Mukesh Ambani ubala dapram henrei dei upara jong u Anil Ambani ubala dapram hadu nyoman sakawei pat ka comment na i shadap nongrum nangno kari uta ubrio baruspa tam ha perthei ubrio baruspa tam ha perthei udai Jeff Bezos bat une udai utrai jong ka Amazon bat udai nakari Amerika sakawei ka comment na i lawan utrei ayu Mukesh Ambani please yathu lem katno uyo tulop shisngi te lawan Mukesh Ambani udai utrai jong ka Jio company bat udon ru shibun ki company kum ki oil refining bat ki transport bat katulop jong u shisngi kalong live husaw karur tingka sakawei ka comment na i penskem borlang omdei u Elon Musk bareus pa tam ha perthei dei u Bernard Arnold te
Teba penskem borlang omde Bernard Arnold menta ubrio baruspa tam haperthei udai Jeff Bezos utra jongka Amazon. But Bernard Arnold wan hakakardan kabalan kani kadai ka latest list pila ban page hangne kani kadai ka list kabala penmi daka Vogue magazine kawai naki artikel company bapauna tetangkat nehi kublai sibuan ipi bara bat buan ki komen ki bangamla syu ban siem hakane kapor namarkan sajrong dengan sabu kawai kasni kabangan supule tang ki komen jongpi bat ngan sajuba kru yaki jingkeli jongpi te kublai sibuan ipi bat like lem ya ke video lada pi itenan bat sa subscribe ya kane ke channel bat sa share lem bat ki parlok jongpi ru kublai sibuan